Na ka khubor ba la pyllait ha ka channel u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar kaba ong da ka biar thong ki kynthei u heprit haba tyrwa jingbam, ka jingleh kaba hap ban pynrem. Ha ka janmiet 9 tarik u Naiwieng 2025 ka la wan ka jingpynshai na u hynmen Toi u heprit ha ka janmiet 20 tarik u Naiwieng 2025, ha kaba u la pan map bad kam ba dei ma u hi uba thep ne upload ïa ka video ha Instagram. Une u samla ba dang 20 snem ka rta u la ong ba ka jingthep video ka dei namar ka jingkhmih lynti ban ïoh heh ïa ki likes bad ki comments ha Instagram. Da kaba pynshai ba kaba don hapoh u bilor biar dei ka umsoh bad ai dih ïa u heprit, u hynmen u la ong ba u dang shu thep shen ïa katei ka video ha Instagram account jong u. La ong ba ki kynthei kiba don lang ha katei ka video dei ka kmie, ka meiduh bad ka paralok jong ka meiduh. Da kaba pynpaw ba kum ki nongkyndong kim peiphang ba kan ktah ne long pyrshah ïa ka aiñ, khamtam ka jingbambuh rieh dur ïa u heprit. Une u samla u la ong ba u la weng ïa ka video bad u pan map na ki paidbah baroh. O nga hi u upload ka. Jingmut ong i ïa ak i tu wa be wa nga wa te mo tu puyu ha tu puyu khian ha tu. Te wa be du. Jingmut ong i ak i ni ong i ïoh i thap cha Insta, cha FB, ïoh i bru i, i like i ïing i. Tu video nang ini upload ka em slem. Te i em honga da shi ar bnai le bnai hi te upload ka nang ini wat em slem. Long um toh ma ka biar ka tu. Ho ar toh biar tu um soh the tu. Ïa hi em te wa em te klong sa din yung sa yi te ong i to ïa leh kem te. Tel te ba mi. Dep te the um soh te pop si. Dep te e o. Koi pynche phi te ong i ar em muri wong. U leh kem ni ïoh i paw ïoh i mih cha yi cha yi. Ïoh ong i leh kem ni ïoh i ak video chna video ïoh i man phone ïa lane ïoh i thap cha Insta. Ïoh i heh like heh comment. Te rem do ong i ïoh i bru i comment si comment sang kem ni ïoh i poi cha heh ne. I poi cha nen cha khubor. Ho tu video te ma di tang i video wit pynwiar kite pynwiar ki se arem kwah i mi kem tu. To phi da dep delete phi nang tu video? O nga dep delete ki. Ye ki paidbah te. So bha map ki nga wa bakla leh kem tu wa buh tu video. Pynpat i paidbah waroh. Wa da peit tu video. I cha nongkyndong wa dang bit nang i ka te arti bi ka wa te wa aiñ te i se. Te nang shu buh e kem tu. Arti bi ong ka te aiñ kem te kem te nem te kyndon aiñ. Te shu buh e ka kem tu te. Arti bi ka ong wa bit ka. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.